din nila lagi room bari ejection start ng biang laksan nila keren cibon keke tamba ka bakado I nagliang juga sarkar kamla banai jaga jingdawa jumi Kyong no kim laban ai ka jingdawa ka jumi kadau alo ni ka ba daw jingla ki ba ni ki ba kadon ka jing kabala kadau ba target ba jing yong ba dai na markai jing sia kam dai jing bakla jumi ngala ong sai baka norms kawan arjar sipau ini lapan le emtap hadin khandai snem kum taka h yang I kamlong shu bendang yelek kum kino gi exam tenagar pat bakani kade ki kam de ki jing bakla jumi kade ki jing bakla jung ka sarkar kewat la kataru yang sai ba nakaliang jungi sarkar nyem la penyiram te ke pat ka rai ka ba pin rai jungi ka bakhadu lamba banle chiying ru kam dan jing bentai ya songang ki la ringi lain nak mengaslah kita. Besiman ma. Bapak besar kadang misal bokil ada dia untuk tang support kuat kalau kini bokil demand ban regularize ngai nak kalian ka kuat kam semua menjor kata. Ya kau ni kadang ka jing le cika kuat ka don jong kita tu ka demo. Ndai jong baro. Kadang kita karai bapak ong yang ngau bom don nak kuat ngam tep kata. Jam tamu penting bang song untuk bawa. Mat good. We want English. Pasang.